Ka Samla Angelia and Marwan Arpasaus na merta kabla pendap ya ka jingpuli political science na Shillong kala sya ajit penlit mikmat ya ka jela Meghalaya sya ka jingakop the Bhabrio Femina Miss India 2024. Ha ka ni ka jingakop the Bhabrio Femina Miss India 2024 ya kabla penlong ha kasin ka ba Henry Pau ansa kiru ya ka jingwan ya shimbenta na barok ki arpandai tli jela bat ki Union Territories jongkari India. Habakran Shakila Patai Kubor, Kasamla Angelia Kalaong. Nga ngokmen bat nguburam shibun ban yok mikmat ya Meghalaya, haka jingakop Femina Miss India 2024 kabanwan. Kani kadi ka jingpok sniuk balawan urlong shisha na kabenta jonga, bat kalong ru ka jingkarku ban yok lat ban peni, omtang ya ka jingyat denti ba shimen. Henry ru ya ka kolshor baruspa ka jela jonga, haka bakum kani ka rensan ka bahe Kalaong. Ka Angelia kadiru ke badan ya ka jingat bat buram kerpang ya ka jinglong kerpang jong ki kentai bat ka jinga ringkat ha pada ki kentai bat shenrang ha bakali halor ka jingpen kre ka jongka ka Angelia Kalaong kum ka riu thamai ha ka ne ka rensan kala pen slor yang ngabangan preshitom ngala pen le jingmat haman la ki benta jong ka jinga kop bat ru bandan ya ka jing sngotu halor ka jingmat banlong ka Miss India. Ka Angelia kadiru ka Samla ka badan ya ka jing sngotanat ban ruai ban shat bat ki wei pat jat jingala kai halor ka jing angnut lingba ka ni ka rensan ka Angelia Kalaong nga thmu ban pendan kam ya ka ni ka kabu ban kring ya ki jing mut jing berkat syakimat ki bakong san khamtam kitu ki bakta ya ka imlang sa long jang ka jat ben riu jonga ha Meghalaya kum ka puli puthi ka jing pun ko bor ya ki kinthei ba ka jing pen ne pensa ya ka kolshor ka la du jong ka Femina Miss India 2024 kan yok lat ban let mikmat ya ka ri India ha ka jinga ko Miss World ka ba hanyo pholai ya ka pansnat Miss India 2024 an pun kop da ka Miss India ka Nandini Gupta na Rajasthan nga patule pajen mo kani ka first time jong ka bangan le ka pajen then dap da ka jing kamen ba ka jing sumo shipon ngalayo ka jing jingkel ko na play kajing aiman siam bak ki shibon ki ba layar rap yang ki perlap janga ki bahaya kasam janga ki ba aiman siam nga ba le kane ka pajin te kade ka siam do ka baning kong janga te nganda lambat dalong ayu phare ba ngamte phare spa ka pajin e ta ngala dap da kajing so komen ba ngala kwa ba le kane ka pajin do ning kong hi wala ngala de ngala muncua ngala le ka ka modeling ka tamba kane ka pageant tri part kane ka first time jonga nga snow ayo playing but ya baru ki papiya dan hang ki palak ki bahaya ngasam jonga ki bala ayla dengan bandan hang ni menta Femina Miss India kala astang nado mentahi nama mentahi la astang ka bootcamp ki ka finals kan sate haga October last week mimpate berada di duduk mentahi empat specified ya but ka ni habale departure ni habale sa Mumbai ka September last week lalu takkan sesak yang personal goal jong lalu aku akan le ke na benta jonga panam tagari yang tak jela jeni te ngaru ade ka ru ka bam patule kini ki tambah ngala pensiun le de ngala train le de ngala le ka pamala na le bangan yo apan represent negari ka jela jeni ki pe ro wa ban ong balada pi don ka thong le ka dream pi kwa ban le ke what number khat ba pi num la da ban le wala da ngala ban le kumbang kane ka first time ka ban le te pi ro pi la te ban le what number khat ba num la le ka it's too big for me or something like that. Just do it. Focus on your dreams, work hard, and you can achieve your dreams. Hajing shisha nga makhan mo jama ban le kani ka Femina Miss India ka Shillong long all of a sudden kan janga ko point le kani de ka ba ga yo jing yarap kadai na ngai kasam ban ki parlok para janga de ka sarkar te ka yo an ma kim dan batte gira ba le pajin nama ba pa chule ide ka we ro regional level ne ka state level also pa chule te menta ana shu kadai ka sim ka baning kom ka ba le kajing yakun Femina Miss India kamdele ka voting system kare ka jury based system henry bangan point ka top 12 part kare kadang ka sub contest ka ba ka Miss Multimedia
hanya namenta kata ka sa contest dengan kam nya ka mensiam ka jing ai mensiam ki pat ba balo jong ka jelang ning halia balo ko be ba pin follow ba pin like ba share lagi via ka social media jong amo balo ko be on ka Instagram ning ka Twitter ning ka ayu ke ka Facebook de subha ai mensiam lang bachelor lang yang ba kanya awan represent hai ka ning halia ni de khul jong persajuna ni de persajuna but mangi baro khati bahiye na ni encourage hi ban leg contest ni ki fashion show namar ba ni na du damre ba school ro isai participate ni ki fancy dress ke kan badan kini ki function bare school ro isai participate ni bahiye baro khati encourage hi ban participate college